Te ha kane ka step kaba mynta nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka por kaba U Trai u la ai ïa ngi. Bad nga ai khublei ïa phi ha ka kyrteng bathiang tam jong U Jisu Khrist U Trai U Nongpynim. Bad nga ngeit skhem ba U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lyngba ka jingshakri jong ka ktien ka jong U Blei. Te ha kane ka step shuwa ba ngin ïaid shakhmat, ngin ïa duwai U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa phi bad ïa ngi lang iwei pa iwei lyngba ka ktien ka jong u. Haleluya. Trai, nga wan ha khmat ka jong me bad nga ainguh ïa me ko Trai na ka bynta kane ka por. Nga da duwai ba men ïoh ban kyrkhu ïa ki khun ka jong me iwei pa iwei kiba sngap ïa kane ka khubor ha kane ka step ko Trai kaba mynta ko Trai. Bad nga ngeit skhem ko Trai ba kane ka khubor kan long ko Trai ka dawai, kan long ka bor, kan long ka jingbam ba kynja mynsiem kaban tei ïa ka jingim ka jong ngi, ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ban tei ïa ka jingngeit ka jong ngi ha me ko Trai. Bad nga da duwai men ïoh ban kyrkhu ko Trai, ai ba ka ktien jong me kan ïoh ban tuid laitluid ha kane ka por, ha ka kyrteng jong U Jisu ngi da duwai. Amen. Ka khubor kaba nga kwah ba ïa kaban ïasam bad phi ha kane ka step ka long shaphang ka jingshaniah ha U Trai. Ban shaniah ha U Trai. Ka jingshaniah ka long kaba donkam haduh katta. Bad ban shaniah ha U Trai kata ka long kaba kongsan tam ha ka jingim jong ngi kiba ngeit. Bad ha kane ka por kaba mynta nyngkong eh nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli shaphang ka jingshaniah. Kaei ka jingshaniah? Ka jingshaniah ka dei ka jingngeit. Ka dei kata ka jingngeit kaba skhem, ka jingngeit kaba ngi buh ïa ka jingshaniah ka jong ngi baroh ha U Trai. Ka Proverb ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 5 ka ïathuh ïa ngi shaphang kane. Ka ong kumne, ngin ïa pule ha kane ka por na kane ka ktien ka jong U Blei. Proverb ka lynnong kaba 3 bad ka dkhot kaba 5. Ka ong ïa kane ka kyntien, to ngeit ha U Trai da la ka dohnud baroh, bad wat shaniah ha la ka jong ka jingshemphang. Ha la ki lynti baroh to phla ïa u, te un pynbeit ïa ki lynti ïaid jong me. Wat long uba stad ha la ka jong ka jingñiew, to sheptieng ïa U Trai bad to kiar na kaba sniew. Kata kan long ka jingkoit ïa u sohpet jong me bad ka khlaiñ ïa ka shyieng jong me. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei bad ka hikai ïa ngi hangne shaphang ka jingshaniah ka jong ngi ha U Blei. Kaei ka jingshaniah? Ka jingshaniah ka dei ka jingngeit kaba skhem ha U Trai, ka jingngeit ha U Trai da ka dohnud baroh. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne kata ka long ba lada ngi shaniah ha U Trai, ka don ka bainong, ka don ka jingkyrkhu. Bad hangne ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ka ong, ha la ki lynti baroh to phla ïa u, te un pynbeit ïa ki lynti ïaid ka jong me. Hangne ngi i ka jingkyrkhu jong ka jingshaniah ha U Blei. Ka jingshaniah ka mut ka jingaiti ka jong ngi ha U Blei, ka jingbret lut ka jong ngi baroh, ka jingpyrkhat ka jong ngi. Hangne u ong, ha la ki lynti baroh to phla ïa u, te un pynbeit ïa ki lynti ïaid jong me. Bad ka jingmih na ka jingshaniah ha U Blei kata ka long ba U Trai un pynbeit ïa ki lynti ïaid ka jong ngi. Ngam tip katno ngut na pdeng jong ngi ha kane ka sngi kiba teng teng phim sngewthuh sngewthaw ïa ka jingïaid lynti ka jong phi. Phim sngew lah ban rai ïa kiei kiei ha ka jingim ka jong phi. Ki don ki por kiba phi don hapdeng jong ka jingdum, phi don hapdeng jong ka jingbym shai. Nga kwah ïa phi ban sngewthuh ïa kane, lada phi nang ban shaniah ha U Trai, lada phi nang ban ngeit ha U Trai, ngeit ha ka ktien ka jong U Blei, shaniah ha U Blei, ka Baibl ka ong hangne, U Trai un pynbeit ïa ki lynti ïaid ka jong phi. Te ngam tip kaei ka jingïashem, ngam tip kaei ka jingïaid lynti ka jong phi, hynrei shaniah ha U Trai, lada phi nang ban shaniah ha U Trai, U Trai un pynbeit ïa ka lynti ka jong phi. Bad kumjuh hangne ka ong, wat long uba stad ha la ka jong ka jingñiew. Wat long uba stad ha la ka jong ka jingñiew. Ka jingshaniah ha U Trai ka dei kata ka jingngeit. Bad lada ngi ngeit ha U Trai, ngin shaniah ha ka jingstad ka jong U Trai. Ym ha ka jingstad ka jong ngi, ym ha ka jingshemphang ka jong ngi. Namar ka jingshemphang ka jong ngi bad ka jingngeit ka ïapher. Ka don ka por ba ka jingngeit ka ong kumwei, bad ka jingshemphang jong ngi ka ong kumwei. Dei na kata ka daw nga kwah ïa ngi ïa kaba ngin sngewthuh ba ngin pynbeit ïa la ka jong ka jingshemphang jong ngi ha ka ktien ka jong U Blei. Khnang ba ngi lah ban shaniah tylli ha kata ka ktien ka jong U Blei, wat la ka lah ban long kabym ïadei bad kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Hynrei jied ban shaniah ha U Trai. Ka Baibl ka ong hangne, lada ngi nang ban shaniah ha U Trai, U Trai un ïalam ïa ka jingim jong ngi. Ka don kane ka jingkyrkhu, ka Baibl ka ong ba kata kan long ka jingkoit ïa u sohpet jong me bad ka khlaiñ ïa ka shyieng jong me. Kine ki long ka jingkyrkhu ka jong U Trai lada ngi nang ban shaniah ha U Trai. Ka Baibl ka ong ha ka Salm kaba 40, ngin pule ïa ka Salm kaba 40, ka dkhot kaba 4 bad kaba 5. Suk uta u briew uba pynlong ïa U Trai ban long ka jingshaniah jong u, bad u bym burom ïa kiba sarong lymne ïa kiba phai noh sha ki jinglamler. Kata long ka ktien ka jong U Blei ka ong, suk uta uba pynlong ïa U Trai ban long ka jingshaniah jong u. Kane ka long ka jingkhot ka jong U Blei ïa nga bad ïa phi lang iwei pa iwei ha kane ka sngi, ba ngin buh jingshaniah ha U Trai, ba ngin buh ka jingshaniah ha U Blei, namar kata kan long ka jingsuk ïa ngi, kan long ka jingkyrkhu ïa ka jingim ka jong ngi. Nangta ka Baibl ka ong shuh shuh ha ka Salm hi, mynta ka sngi ngin ïa pule shibun ka Salm ki dkhot na ka kitab Salm. Bad hangne ka lynnong kaba 20, ka Salm kaba 20, ka dkhot kaba 7 bad kaba 8 ka ong ïa kine ki kyntien: Don kiba shaniah ha ki kali, kiwei pat ruh ha ki kulai, hynrei ngi ngin ïathuh ïa ka kyrteng U Trai U Blei jong ngi. Ka Baibl ka ong kumno hangne: Don kiba shaniah ha ki kali, kiwei pat ruh ha ki kulai. Kane ka pyni ïa ngi ba don bun ki briew kiba shaniah ha ka jinglah ka jong ki. Don bun ki briew kiba shaniah ha ka spah ka jong ki. Don bun ki briew kiba shaniah ha ka jingstad ka jong ki. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ha kane ka sngi ba kita baroh ki long tang ki jingshukor. Ka Baibl ka ong hangne, don kiba shaniah ha ki kali, kiwei pat ruh ha ki kulai, hynrei ngi ngin ïathuh ïa ka kyrteng U Trai U Blei jong ngi. Hangne u nongthoh Salm u jied ban shaniah ha U Trai ban ïa kiei kiei ha kane ka pyrthei, ban ïa ka spah, ban ïa kiei kiei, ka bor jong kane ka pyrthei, ïa ka jinglah jong ngi ki briew. U ong nga ngan jied ïa kaban ïathuh ïa ka kyrteng jong U Trai. Ka mut nga jied ban shaniah ïa ka kyrteng jong U Trai, ha ka kyrteng jong U Trai. Te na kata ka daw ha kane ka sngi, to ngin pynlong ka jingshaniah ka jong ngi ha U Blei, ym ha ka jinglah ka jong ngi, ym ha ka spah ka jong ngi, ym ha ka kyrdan ka jong ngi, ym ha kano kano ka bor ka jong ngi ki briew, hynrei jied ban shaniah ha U Trai. Bad lada phi long ki briew kiba duna ïa ka bor, lada phi dei ki briew kiba duna ha ka spah, lada phi dei ki briew kiba duna ha ka jingnang jingstad, kata ruh wat nym buh ïa ka jingshaniah jong phi hangta, hynrei buh ka jingshaniah ka jong phi ha U Blei. Ka jingshaniah ka dei ka jingsngewskhem, sngewskhem ïa ka ktien ka jong U Blei, sngewskhem ïa ka kular ka jong U Trai. Bad ka Baibl ka ong hangne, u ong kumno, u ong ngin ïathuh ïa ka kyrteng jong U Trai. Ka mut ngan ithuh, ngan tip hangno ba nga shaniah, ngan tip kumno nga shaniah. Kynmaw ka jingshaniah jong ngi kam dei tang ka jingshaniah bieit, mo, ka jingngeit bieit, lane kata kaba shu antad. Hynrei haba ngi kren shaphang kane ka jingshaniah ha U Trai, ka dei ban don kata ka nongrim, ka jingshaniah kaba skhem ha ka kular ka jong U Blei, ka jingshaniah kaba skhem ïa kaei kaba ngi tip, ïa kaei kaba ngi shemphang. Ïa kaei kaba ngi shemphang, kaei ka jingshemphang jong ngi, ka jingshemphang jong ngi ka long ba ngi shemphang shaphang U Blei uba ngi shakri. Ngi tip ïa U Blei uba ngi shakri, ngi sngewthuh shaphang jong une U Blei uba ngi shakri. Dei na kata ka daw ka Baibl ka ong ngan ïathuh, ka mut ngan ithuh ïa ka kyrteng jong U Trai, ngan shaniah ha kane ka kyrteng jong U Trai. Namar ka kyrteng jong U Trai, ka Baibl ka ong, ka long ka kut ba skhem. Ka Proverb ka lynnong kaba 18, ka dkhot kaba 10, ka ïathuh ïa ngi shaphang kane ka kyrteng jong U Trai. Ngan pule khyndiat ïa kane ka Proverb ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 18, kaba ïathuh ïa ngi shaphang kata ka kyrteng jong U Trai. Ka ong ïa kane ka kyntien. Ong ka kyrteng ka jong U Trai ka long ka kut kaba skhem. Kiba hok ki mareh sha u bad ki ïoh im. Ka kyrteng jong U Trai ka long ka kut kaba skhem. Kata ka long ka ktien ka jong U Blei. Bad kiba hok ki mareh sha u bad ki ïoh im. Kata dei ka Proverb ka lynnong kaba 18 bad ka dkhot kaba 10. Ka ong ka kyrteng jong U Trai ka long ka kut kaba skhem. Haba ngi kren shaphang kane ka kut kaba skhem, ka mut ka kren shaphang ka jinglong kaba janai, ka jinglong kaba shngaiñ, ka jinglong kaba skhem. Dei na kata ka daw, lada ngi shaniah ha U Trai, ngin ïoh ïa kata ka jingshngaiñ, ngin ïoh ïa ka jingsngewskhem ha ka jingim jong ngi. Kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei ki long shipor bad ki bym skhem. Hynrei lada ngi nang ban shaniah pat ha U Trai, wat la ngi ïaid lyngba ki shibun ki jingïaid lynti ka jong ngi, hynrei kynmaw kane kawei, U Trai u long ka jingshngaiñ. Dei na kata ka daw ha kane ka sngi nga khot bad nga ïawer lang ïa ngi ha kane ka sngi iwei pa iwei ban shaniah ha ka kyrteng jong U Trai. Nangta ngan ai sa kawei ka dkhot ka Baibl kaba ïathuh ïa ngi shaphang kane mo. Ka Salm hi ka lynnong kaba 9 kaba kren shaphang kane ka kyrteng jong U Trai. To ngin pule khyndiat ïa ka Salm ka lynnong kaba 9 bad ka dkhot kaba 12, 9 haduh 12, 9 ka lynnong bad 9 haduh kaba 12 ka dkhot. U Trai ruh u long ka kut bajrong ïa kita kiba lah ban beiñ, ka kut bajrong ha ka por ka jingjynjar. Kane ka long ka ktien ka jong U Blei kaba ai ngi ka jingshngaiñ. U Trai, ka kyrteng jong U Trai. U Trai u long ka kut bajrong na ka bynta kiba lah ban beiñ, ka kut bajrong ha ka por ka jingjynjar. Te lehse phi ïaid lyngba ka jingshah banbeiñ, lehse phi ïaid lyngba kata ka por jong ka jingjynjar. Ha kane ka sngi U Blei u khot ïa ngi ïa kaba ngin shaniah ha u, shaniah tylli ha U Trai. Bad ka Baibl ka ong ha ka dkhot kaba 10 ka ong, bad kita kiba ithuh ïa ka kyrteng jong me kin shaniah ha me. Ngi donkam ban ithuh ïa U Trai. Ka jingshaniah hangne kaba ngi kren kam dei tang kata ka jingshaniah kaba khlem da sngewthuh. Ka dei ka jingshaniah halor ka nongrim, ka jingshaniah halor ka jingtip bad ka jingithuh ïa ka kyrteng jong U Trai. Dei na kata ka daw nga ïawer, nga khot ïa phi, lada phim pat ithuh ïa U Trai, lada phim pat tip ïa U Trai ha ka jingim ka jong phi, khot ïa U Jisu Khrist ha ka dohnud ka jong phi. Pdiang ïa U Jisu Khrist. Kumno ngin ithuh ïa U Trai? Lymda ngi pdiang ïa u. Kumno ngin ithuh ïa U Trai? Lymda ngi khot ïa u ha ka jingim ka jong ngi. Ha kane ka sngi, lada na ka bynta jong phi kiba ngeit, na ka bynta jong ngi kiba la ngeit ïa U Trai Jisu, ai ba kane ka jingithuh ïa U Trai kan nang kham ngam jylliew. Ai ngin nang kham tip shuh shuh ïa U Trai. Wat nym sangeh tang ha kaban tip ïa u khyndiat, hynrei ïai thrang ban tip shuh shuh shaphang jong u. Bad kawei ka long ka jingmyntoi, kata ka long lada ngi tip kham bha shaphang jong U Trai, kata ngin nang lah ïa kaban shaniah. Hangne u ong kumno, kita kiba ithuh ïa ka kyrteng jong me kin shaniah ha me. Phi, ka kyrteng jong U Trai ka long ka kyrteng kaba don ïa ka jingmut. Bad ha kane ka kyrteng, mo, ha ka ktien Hebrew ngi ïoh ïa kane ka kyrteng Yahweh, lane kata ka kyrteng Jehovah, kaba mut U Trai U Blei uba khraw bor, U Trai uba sdang ïa kiei kiei baroh, U Trai uba long naduh bymjukut sha bymjukut. Bad ha ka lor jong kane ka kyrteng, baroh kita ki jinglong ki jong U Trai la kynthup. Bad dei na kata ka daw haba ngi tip ïa ka kyrteng jong U Trai, ngi lah ïa kaban ïoh ïa ka jubab ha ka jingim ka jong ngi. Ka kyrteng jong U Trai ka long U Jehovah Jireh, U Blei u nongpyndap, U Jehovah Rapha, U Blei u nongpynkhiah, bad kumta ter ter. Ka kyrteng jong U Trai ka don bun kita ki jinglong kiba ngi lah ban tip ha ka kyrteng jong U Trai. Dei na kata ka daw ha kane ka sngi, haba ngi tip ïa ka kyrteng jong U Trai, ngin shaniah ruh ha kane ka kyrteng, ngin khot ha kane ka kyrteng. Ka Baibl ka ong, khot ha ka kyrteng jong U Trai un pynim ïa phi. Khot ïa ka kyrteng jong U Trai. Kam pher ngi don ha kano ka jaka, kam pher ngi lah ban long ha kano ka jingïashem ka jong ngi. Khot ïa kane ka kyrteng, shaniah ha kane ka kyrteng. Bad ka kyrteng jong U Trai kan long ka bor, kan long ka kut ba skhem, kan long ka jingshngaiñ, kan wallam ïa ka jingpynim, kan wallam ïa ka jingpynkhiah, kan wallam ïa ki kambah ha ka jingim ka jong ngi. Dei na kata ka daw ha kane ka sngi, nga khot bad ngi ïawer lang ïa phi uwei pa uwei ïa kaban shaniah ha U Trai. Ka Baibl ka ong ba kita kiba shaniah ha U Trai kin ïoh ïa ka jingsuk. Ka Baibl ka ong ba kita kiba shaniah ha U Trai kin mad ïa ka jingsuk ka jong U Trai. Sa khyndiat ngin peit ha kane ka por na kane ka jingrwai Salm hi, ba ngin ïa pule ha ka lynnong kaba 37, ïa kane ka lynnong kaba kren shaphang ka jingshaniah ha U Trai. Bad nga ngeit skhem ba kane ka long ka jingim jong u briew uba shaniah ha U Trai. Ha ka dkhot kaba nyngkong ka ong, wat khuslai, wat pynkhuslai ïa lade namar ki nongleh sniew, lymne wat bishni ïa kita kiba leh bymhok. Phi, ka jingmih lane kata ka ki soh jong ka jingshaniah ha U Trai ka wallam ïa ngi ka jingsuk. Hangne u ong, wat pynkhuslai. U briew uba nang ban shaniah ha U Trai un ym khuslai, un ym pynkhuslai ïa u da kiei kiei baroh, lane da kita ki nongleh sniew kiba don sawdong jong u. Kam pher ki briew kiba la leh sniew ïa phi, kam pher phi don hapdeng kiba ka jingïaid lynti kiba kumno, hynrei lada phi nang ban shaniah ha U Trai, ha kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi, ka jingkmen jong U Trai kan dap ha ka dohnud ka jong phi. Nangta u ong hangne ha ka dkhot kaba lai, u ong, shaniah ha U Trai bad leh ïa kaba bha. Kata ka long ki soh jong u briew uba shaniah ha U Trai. U briew uba shaniah ha U Trai un ïai leh ïa ka kam kaba bha, un ïai beh ïa kaei kaei kaba bha. U ong hangne, to shong ha ka ri bad to beh ïa ka jingshisha. Shong ha ka ri bad beh ïa ka jingshisha. Ïai bteng ban beh ïa ka jingshisha. Lada phi nang ban shaniah ha U Trai, lada phi long ki briew kiba shaniah ha U Trai, ngan ong ïa phi ha kane ka sngi, phin ïai beh ïa ka jingshisha bad phin ïai leh ïa kaei kaei kaba bha. Wat la shibun kiba sniew ka ker tawiar ïa ngi, hynrei ma ngi kiba shaniah ha U Trai ngin ïai leh ïa kaba bha. Nangta u ong ha ka dkhot kaba saw, to pynsngewbha ïa lade ruh ha U Trai, te un ai ha me ïa ka jingkwah ka dohnud ka jong me. Phi, u briew uba shaniah ha U Blei u pynsngewbha ïa U Trai. Namar kata dei kaei kaba pynkmen tam ïa U Blei. kata ka long ka jingshaniah ha U Blei, ka jingngeit ha U Blei. Namar ba ka Baibl ka ong ba ngin ym lah ban pynsngewbha ïa U Blei khlem ka jingngeit, ka mut khlem ka jingshaniah. Dei na kata ka daw haba ngi shaniah ha U Blei, ngi aiti ha U Blei, kata kein ka pynsngewbha ïa U Trai. Bad lada ka pynsngewbha ïa U Trai, ka Baibl ka ong hangne, kaei kaba ngi kwah U Trai un ai ha ka dohnud, ha ka jingim ka jong ngi. Nangta u ong hangne ka dkhot ba 5, to aiti la ka lynti ha U Trai, to shaniah ruh ha u, te un pynlong ïa ka. Shaniah ha U Trai. Shaniah ïa ki kam ki jam ka jong phi, aiti ha U Trai kane ka sngi, aiti ha U Blei, ong Trai, shim ma me ïa ka lynti ka jong nga, shim ma me ïa ka kam ka jong nga, nga aiti ha me, bad nga shaniah, bad nga ngeit skhem, haba phi nang ban shaniah ha U Trai, ka jingkyrkhu jong U Trai kan tuid, bad un pynlong, un pynbha ïa ka kam ka jong phi ha kane ka sngi. Nangta, ha ka dkhot kaba 7, to ngin plie kane ka dkhot kaba 7, ka ong, to shongthait ha U Trai bad ap shah slem ïa u. Wat pynkhuslai ïa lade namar uta uba manbha ha la ka lynti, bad namar uta u briew ba pyndep ïa ka jingpyrkhat bymman. Hangne nga kwah ban ban ïa kane ka ktien, to shongthait ha U Trai. U briew uba shaniah ha U Blei u ïoh ïa ka jingshongthait. Ngin ym lah ban shongthait lymda ngi nang ban shaniah. Bad ngin ïoh ïa ka jingshongthait haba ngi nang ban shaniah ha U Trai. Ha kane ka sngi, shaniah ha U Trai, ka mynsiem jong phi kan jahthait, ka mynsiem jong phi kan shongthait ha U Trai. Namar balei? Ba ngin nang ban bret lut ïa ka jingkit ka jong ngi baroh. Haba ngi, U Jisu Khrist u ong ïa kine ki ktien, wan ha nga phi kiba thait bad kiba khia ka jingkit, ngan pynjem. Te kaba mut, wan ha U Trai, wan shaniah ha U Trai ba u lah ban leh ïa ki kam ba, shaniah ha U Trai ba u lah ban leh ïa kiei kiei kiba ngim lah shuh ma ngi, ïa kaba ngim lah ban sngewthuh, U Trai un leh ïa ka kam ba, ïa kaba ngim shai, U Trai un pynshai. Kata ka long ka ktien ka jong U Blei. Nangta u ong ha kane ka dkhot kaba 8, u ong, to wai noh na ka jingbitar bad ïehnoh noh ïa ka jingot shla. Wat pynkhuslai ïa lade, ka lam tang sha kaba leh sniew. U briew uba shaniah ha U Trai un wai noh ïa ka jingbitar. Namar balei? Ba u nang ban shaniah ha U Trai. Bad haba ngi nang ban shaniah ha U Trai, kita ki jingbitar kin ym lah ban leh donbor ha ka jingim ka jong ngi. Ka jingdon ryngkat jong U Blei kan tuid, ka jingsuk jong U Blei kan tuid ha ka jingim ka jong ngi. Te ha kane ka por, kine ki long ka ktien ka jong U Blei. Shuwa ba ngan pynkut, nga kwah ban pule kane ka ktien ka jong U Blei na ka kitab jong u Isaïah, ka lynnong kaba 26, ka dkhot kaba 3. Ka ong, mynbat ha ka jingsuk ba janai ïa uba pynneh la ka jingmut ha me, naba u shaniah ha me. U Blei un bat ïa ngi ha ka jingsuk ka jong u haba ngi pynneh ïa ka jingmut ka jong ngi ha U Trai. Haba ngi pynneh, haba ngi pynskhem, haba ngi shaniah, haba ngi peit ki khmat ka jong ngi sha U Blei. Te nga ngeit skhem ba kane ka sngi U Trai un ïoh ban kyrkhu ïa phi lyngba kane ka ktien ka jong U Blei. Bad shaniah ha U Trai ha ki por baroh. Shaniah ha U Trai ha ka jingïashem baroh. Shaniah ha U Trai ha ka jingïaid lynti jong phi baroh. U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Ha ka kyrteng jong U Jisu ngi da duwai. Amen.